kublai pi baro syakatup kubor jungi kadon Bosco Media Network. Kimat ki bakongsan mentakas ngi kilong. Persya kasur upat ba karat madan kerdem ya ka jing temu jong ka sorkar ban wan ra ya ka jaka tenyut hasnong maulawai. Ai jing syakri ka seng kongres arpu prasnam ya ka jela Meghalaya ong ka kong amperin dengdo. But jurep UMLA bat MDC ka jirang constituency ya ka tulong hasnong sakhoi kuna Haribhoi district. Tementang ini apaj ki kubor ki bakambnya. Haka arpau terik ukala lengkot hajar arku kasur upat ba jong karat madan kerdam wat hapedeng ka jing pentut jong Islam kila penlong ya ka jing yalang ban persya ya ka jing temu jong ka sorkar ban wanra ya ka jaka tenyut hasnong maulawai ka badang hap hapo uput usam jong ka snong kerdam ka badang hap hapo ka umroi constituency Ribhoi district. Nakalyang juki pat ba jong karat madan kerdam daka wei kasur kila yeng rang ba banum aila dalile ya ka jing temu jong ka sorkar ban wanra ya ka te ka project hapo uput usam jong ka snong kerdam ka bakta ya ka kwet ka khia jong ka imlang salang. Hakate ka ski lawan ban ai jing kershan lang da UMLA ka umroi constituency uba George B Lingdo rengkat ki spa ngut ki pat ba ki ba kentup ya ki khat arteri kisnong bahab hapo ka rat madan kerdam nadu kilong kemi kilong kepa bat ki khon samla nayo ka jing tip din nakalian jogi so pai pa tamba ko wi sichi tamba ka sichi ko ai ni secretary ba san secretary jo ka chonkadem ba ni don ka ani ka si ba thi but songo er le jing tip jong ba ka jing fat jing wer jong thi na ba ni don ka kawan hangi kumebeli rupi bansab ya so rupi ban snap ini so rupi ha ka bede ba kali ko project ko ba kasota ka chumu ban go har nika dong ka thai ni jumi ko bani thu epi ko ki polo por jor ba yin sam tham tam e ko mi ajar jo ko mo ko sun si jumi ko mo emele jo ko sun si Halo dari kesini ke momenta mengiyak kumde. Nampak dia wat iwe wisiti na dalam sorkar. Haga bede bagani ke projek pung ke penting. Lani pung ke sulap. Lani halo perlu ke sorkar kamu bermanfaat ke pung ke projek hangne. Halo mentang bangsa haga umdum bat haga jibom syai. Pembeli ke projek ini cheni Atu bisa kaya diri jomlo, upun syom jomlo upan kata, bat utar terter. Data terlalu bah kendala yang belum jalan baik bah hari kesini, dia tayo berada, mana saya dilakukan hari kubur, baru ni jadi persiap lagi kendul di dalam tubuh hamtam. Bangsa saya jengkir bagaimana kita lagi temu, nagalian kesorkan bagi lampu yang kata projek sini. Bos kita tunggu isi semua urut kan, hendai bagan mampu bersai, kumunong nikmat bagan sufu, bagan tip, ngapar tip hari kita yuk berdepan andalawan ni, ilong kumi, isamla, gerangba, perwan rai ikut Islam, dari kesin kemeningkong dengar menyo itu kita ikut, but telah bukanlah gaji perkat. Hal ko bede ba kani ka project ko ba kasorkar dari ketemu kan mambo umum hikmat ni sisa badan ha ka umum ko kha namar ban persya ni lo project iron kan ban sutu shwa ya ka tan rai ka jongka Kawai na kinong yalam jo kaseng kongres kakong amperin lengdo mentakas ngi kalaya thu baka kongres kala aya ka jing syakri ya ka jela hadu arpo prasnam na kita kisan posnam baka Meghalaya kalayo ya ka jela ka Papura. Kakong amperin lengdo kalaya thu baka sorkar Meghalaya Democratic Alliance kam syamla beteng ya kita ki kampenroy baka sorkar kongres kala le. Ngilawan lam ya ki schemes ki bapher ban betin lenti ya pi ki nong song snong. Ban ai phi ya kalan ban ai phi ya kabuk sian bakin keu haki jing im ki jong phi la ya ki nong rep ne la ya ki khna ule la ya ki ta ki nong ba ki nong ba ki ba he jong ki institutions ki ba pher
ngilawan ra ya ke Nehu, ngilawan ra ya ke Negrims, ngilawan ra ya ke NEC, ngilawan ra Shibon kum kita kijat institutions ki balaya rap ya phi baphin keu parum pare kum kanong ba pat kum kinong song snong nila ya phi ru ya subdivisions ki banla banwan lam ya kata ka senshar khadar kham jan na phi nang baphin num hap baphin yat kalenti ka bajrong tang ban ya kendo yu BDO tang ban ya kendo ya ki magistrates ki bapher ngilala ru ban penhe penyar ya ka jing wan lam jong ki ne ki yeng shari ki bapher shibon ki kam ki lale bad ya ki ne baro ngi kum ka seng kongres ngi des ngau tenat shibon ban wan lam hakmat epi ya kata ko hok ka jongi ba ngin ai epi ya ka ne ka jing pen kan mau ya ki kam ki babha ka ba ka seng galale lamba kini kisnem ki belaya kalong ka bas ngusi bahap deng ka jing len shop jong liu khlam bon kilong yeng piladok pilasim karam kasya kababon ban pen em ye ki ba e ki bathon ki jong pi ki balad poi so ki chakas suman ki bapher tingang ong kum ni wat khuslai ka seng kongres kadang ya lamba kalenti jong ka jing sha len shop hakini kisnem khandet kila bon giding penkyang kibla penthut yingi hakata ka jing trang ka jongi bangin syakri hop ya phi kinong sosnong ka election ar hajar ar pulai kala tet jing thang benta ban nget ka seng kongres kan saban lam ya ka manifesto ka ban pet penya lut ya kita ki jing sa teng jong ki kam ki babon ka jing kenram ha ka MHIS ka bla pendik phi shibon ngilayo iru baki lenti singken klam don shu ki basna ngiyo I kam don shu ko wairu ka road project ka banla ban beteng ya ka kam babha bala sedang ka seng ka jongni ngitep baka kam yo kajing yo kam yo jam jong ki khon ki khti ki jongi ru kala pendek shibon ngilale shibon ki kam ki baya day bat ka self employment lane ka jing island da ka bayarap yiki khon samla jongi ki bam don kam don jam rengi ngi ong yifi yakini baro ngin bo hakmat jongi ha kata ka manifesto kabangin sa ai shafi kinong song snong ki ba e ki jongi yai shania ya ka sen kongres UMS rang si rengkat bat kisnong ka bernihat area kentup yaki he sorkar ka PHE mentakasni kila let jengo ya ka we ka telong umdi ha sakhoi kuna ha bernihat ribhoi district katai ka telong uit na ka wa ngai rat nong lengdo si ka jingwan ka jungi nakaliang jonga MLA bat MDC ringkat bat ki nong yalam jong ka senjuk ki dobrosnong idone chairman secretary bat ki member jong ka senjuk ki dobrosnong nang tang idon lang bat ke department dan SDU ba kurba bat ki staff ki bedon lang dewan ban yesunan lang hang for nam ta ka inspection hagwide ba kene kadam ba ki pajba na ki industry ki snong abonihat ki bam na kene kadam de ke jingwan ka jungi hang for kolong ban yo ban pej bat khmi khamtam ye ko umbam umdi ba kadai ban long ko ka ba kuj basuba bat ban yo ban pej ru ya ka jingdon kam laba ngin hap ban extend biang ban tho se ka sarkar ban tho se ka department nam ta ban extend biang e ketika dam namar ba nakapor se por ka jingkiu jong kinong song ka lanang bun bat ka jingdawa ka lanang bun ding idon kam ban yo shu ya kuno ban pensngau se ka sarkar ngiladon ru ka jing ekran ban kapat iki ba makiru kinyarap lang nagabenta kuno ban yo ban bakanum don kanu kono ka jing penjaklia hagwide bat kene kadam tang ba kanlong ka ka bakut ka bapoi se kene ki than boni hat hi borok kowe jena kalian ka snong jogoi kunaro gilai penpau ya ka jingso kemen ka jungki ka jingwan lang ka jungi hele ko por bat kila ai ka jing trailang bat kinang ai susu ya ka jing trailang na nang ne sekmat bat ila yo ru sakwe ka site inspection hagwide bat ka extension jo ka dam dengan sebu ka jing terpat se ka department ringkat ka jinget race tom lang na kaliang ki officers dengan commence camp ba insayo ban nang pinbit penbiang susu habide ba umbam umdi
nakamenta ki snong ki bahap haka bonihat area hiborok wei badon hakini ki nreftli nyotli ki snong ki ba bam nagani ka tolong Pada kitu ki kubuar ngilapoi syakabakun, tar hadu bangin daya syambiang kublai shibun.